Ka Khasi Students Union Southwest Khasi District kalasay madan da ka RTI ka jersey tungkam sop nalendat hapo katanat ka kot ka khia ha Southwest Khasi District kata nadu ki sub center ki PHC ki CHC lembat ka civil hospital maukrwat ha kabala lab baki dan hadu shispa khat artli ki pos ke bala tung klam da pen bana pat ba bat klam da court interview Habakranch kinong to kubor u president ka KSU Southwest Khasi District usamla forward man nongram ulayithu makat kum ka jingtip lingba ka RTI bala yo na po ka office DHS Shillong but office DMHO Maukrwat ki dan hadu san puitli ki officiating post san pusautli ki casual post but nyotli ki non sanctioned post hagi jaka sumar ba pher hapo ka district hakaba ka tanat ka kot ka khia kala shuthung sop ulaang bana ka liang jong ka seng ka penram jor ya kani ka jingle jong ka tanat ka kot ka khia da ka batung kam klam da bot ya ki kendon bat shen ka KSU kan sa ujor ya kani da ka jing tho haki bor badai pet bat bandawa ba ka tanat ka kot ka khia ka dei ban pen bet mardor ya kani da ka ba wengi kini ki post bat ban pen bana pat ba ling ba ki advertisement jingwan sakmat jungi nagalang jong ka KSU Mokra Circle bat ka kenju KSU Southwest Khasi District kolong nagade ber ka jersey jong ka tungkam tungjam hapo jong katanat hal lane katanat ko kikia jong ka Southwest Khasi District ka bakan thup na do civil hospital na ta ki officing post hagi post ba pero bar hagi office ba pero ki bade hapo jong katanat jong ka kikia jong ka Southwest Khasi District te haga jing lap jungi jong ka seng leng ba ka RTI ka ba ni labo hapo jong ka office director of health services jong ka Sukar Megalia berkunjung hapo jong ka office di Mecho nilalab ba kadon ka jersey tunggam tungjam katam haka hostel sispa jingtia te kabakum ka RTI bang ngile ba ubang ngilayo jingtep na katanat jong ka office di SS berkunjung di Mecho nilalab ba kidan hado sab kadai tali tang kipos hapo jong civil hostel kiba kanthop na do ka pos operator receptionist LDA ki wat assistant ki sweeper com cleaner berkiwi ki pos sab kadai tali pos ki long ba ya ki bala thong nadu snam arda rapuar ki dan ki bala thong snam arda pulai hara ya kini ki pos casual ki bala kalian jong ka office jong director kala thong kila le klam da plaja ka advertisement lane klam da khot ya ka interview ban thong nam ta ban khot di samla ban thap ban thuk shaswa ban thong ha kini ki pos ba pher hapo jong ka sispa jingthia te na klang jungi bade ba kani ka bantang i so kya sibun bani so tram jore ki bosor kare kane kam ban ong ban thung na kaponging yu no tre tingla persang bade kendo jing sha re ki ong sum thung temporary mi thung casual re ai ka bangi dan ban ong kolong pa baro itip ba kadan ka Megalia regular casual workers scheme jong ka snap sejar kene spa kene penrio habat ha kakum kene scheme kolong pa ka batai balada casual worker ula sha thung kumba posnam unyo ekta ka status kum uta regular casual worker benda la yo ekta ka status regular casual worker kum ba anam la su ban pangki eki kata ka wai ka ba ar kolong ba rejab ki light post akini ki level 1 na ki grade D post kolong ba 100% na ki casual na ki ta ki regular casual worker kila msa thum kata ka post kani kolong ka ka ba nakala ni nomla ban priang namar ba lada dai ba ki thung casual ne ki thung casual no nuru at least lada ki khot advertisement kata la se kam compare berkata la se kam wara ka jingkhun jongki samla thung kam tung jam hapo jongka district ki ba ko wai re kani ka jingle ka pun i ba kadon ka salandet but let's say kam kadon ka jingmu ban pen mantoi yanurano la kalong polisian la kalong ya ki officer ki ba phe but tang hapo jong ki tang hapo jong kane ka spa jingthia bagla thung casual ringi lab baki donru ki casual ki post casual ya ke bala thung klam advertisement kan interview hapo office di MSO nanta ha ki PC ki pher ki health center ki badan hapo jong Southwest Khasi District bat kunjuru ha ka habede hapo jong ka national health mission ya kini mo ladangi kailang tangki casual post hapo jong ki dia ka civil hospital nanta hapo office di MSO haki health sub center nanta haki PC ki CC ba pher badan district bat kumjuru hapo ka national health mission kolong ba ki casual post ki don nadu san sautli lane san saungot ki bro ki susha thong kum ki casual
hapo jo ka health department kata ka dei ka wei ka banta ka ba ni ko panchayat dei ka jing thong ni sam sau ngot ki ka ban kum ki no tre po jo ka health department spa jing thia ki wei ki upes jo ka health department nang ta ki don sa ki wei per ki pos per kata ka long ba ni lab ba ka RTI ka bang labu na lor ki ni ko sal pos ki don sa ko ba san poi tli ki pos ya ki bala shutum offset na du ki snem arjar kat pra jarapulai kidan belathong nadu snam ara khat sauru but kani ga jintu offset kajia umdai tanapo jong makrat sichi kajia ki PC ba per kompo ki ranthong PC ki mathong pra PC ki rankor PC ki khonjai PC ki wa kaji PC ba kunta ter but kajing kali ka bang kwa banbu bolong ba haba om ki haba dan kini ki offsetting post lani haba dan kita ki post bala banthong offset kapan i ba kaladon ka sanction post bada padon sanction post pat kasem jing ayu ya ka health department bahaja ka bakan thung regular bantung permanent no yanu da ka ba ki advertise no hare ki thung kala da ki offsetting post ba spenne da ki snam ban dansa apo ka kumki ba shutre offset te kani kalong kai ka ba nakalang jingi so ban ngi so param jor kum kasang ban ka padi hiru hak partai ba ka don ka jersey tungkam tungjam hapo jong ka Southwest Castle District nata nalor ki casual nalor ki offsetting post ki don sa ki kini ki absus ki bagi ong lani kita ki non sanction post ya ki bala thong hapo jong kini ki urban health and wellness center berkunjung ru ki don ru ki ba thong hapo ka 10 bedded ayush hospital di Haji Syah kat kum ga RTI bang lap kolong ba Haji Syah kini non sanction post ki ba Haji Syah so thu ba kini non sanction post kolong ba don kamban renew man kasisnam banyo ka approval na sarkar na sisnam rai kabalango perkolong balai bala suthung yang rengut kini bro kum kita ki multi purpose workers but way kum ayush helper hapo jong ka markwat civil hospital klaim da conduct ke interview le lani klaim da apply ke advertisement de la dangi kenyang ya baro ki post kata kalau nadu ki post ki bahasa tum official nadu ki post ki bahasa tum casual ha ki hapo civil hospital ha ki PSC ki CC ki ba per ke dan ha district bat kumju ru apo ka NSM nata hapo jeng kini ki urban health and wellness center bar hapo ka kani ka civil hospital nang take ayush kolong ba kala poi jam sis pa kar artali ki post gidan sibun ki samla ki banalor mutla biang kadan pule harai ki kimyo ya kakam gajam ka babiang bat nalor ba kimyo kakam gajam ka babiang kidu no penban saban ya simbatala ne banyo ban apio hagi interview ba per te hakaji sha ka sarkar la kade ki offset la kade casual post la kade ki ginu ki non sanction post ya ki ba don kam approve man kasnam ru at least nakala jo sarkar ka dai ban daplai di advertisement kelada benda khot da interview kenang bagi samla ki balak biang kakaran pule bagi ba ki bom padan ya ki bom pad ki samla ki bom padan kam dan jam kinyo ya kalat ban appear ki interview ban tap ki post ba compare yo mano compare du mano rai ba la le kom ta kalong bagi samla ki bade hok ban yo kam yo jam kinyo ban rong ha ki post ki ba te kani kalong ka ba nakalang kasang hoy ni layo jingtip nagi bun bebreu ki balaong ini bagi don ki bakum kita ki harai hasa bele kita ki porum sa kalong ni kwa ban wat so ki jingtip ki babnya bat ndang lale da RTI ni lapsa ba ki dan san south ki post ki bala shutung kum casual san poi ki post ki ba shutung kum official nata ki dan sa kum banyo ki ba shutung kini ki non sanction post dan ki absus bagi om but claim da advertise lane claim da kot interview de nakalang kasang habade kani ni soban paramjor ki bos sarkar ni paramjor ya kani ka jing tungkam tungjam ka ba thong na kapongin claim da ya ka selection process babiang claim da boot ya kita ki selection procedure ki ba day ban boot na habade ka tungkam tungjam ni paramjor ba nakalang niru ngin sabu ki jing thok ngin som complain ki bor ki ba day pay bai de ban pundai je kini ke baro ya ke sispa kan artali ki pos de ban pensai ba balai sule kumni barakaju oporu de ban wangi ta ki pos ban khot ka advertisement khnang ba ki samla thap kam thap jam ko district kini orong ban ni kenturu
yang ki samla thapkam thapjam joka district ba habadan kini ki jingle silyang kemat habadan ka jersey joka tungkam tungjam habadan kinu ki benta ki balale na kamta kakam arsap ne kakam bamsap ade tungkam tungjam ni kentui samla gede ban long ki blokloi ban mi sakmat ban keren ka sha bat nakaleng ka sengru ni adon baki haginu nui benta kenang ba nginla ban weng yang kani ka bamsap ka bampong lani kani ka jersey habde ba tukam tunjang untang hapo ka health department re ki we department ki bodo han hapo ka sabga selesai Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.